dan kajiwan anda kabayan sawa searching temporary wala jingge kiwa nanyas no tang hampe lu mau siyang Ni ai ko blay pi baro ki ba pay ekene video ngi snongo yo blay tamta ke jing em ke jong fi ba kene ke jing skir ke baret ke ba blay ula ayangi te kene ke por shab ngin yo sngaw ke ktin ke jong trai ngan plevi khendiat na ke ktin ke jong trai ke bangila ban sham na kitab iskel kenong ke balai de khot ke ba shpo ke ktin ke jong blay ko ong ne nalor ke ta ru ul ong nga ko khon breu ye ki ktin jong a baro ki bangan kren hame to priang dala ke do not bat to snap dala kiskor ai ba ktin ke jong trai ke bangin yo sngaw ni ke por lombo shakri jong angin pedang ka do not bat bangin sngaw bi ka de kiskor kum ba blay ukren yo iskel to kan ke por ngin pen kre ye ka jing im jong ni ke do no ke jong ni ke jing doai shwa bangin ai ti ni por ko trai ngis nyong me ko trai ni ke por ko bakor mel ai ke jing im ke jong ni ko trai iwan ko trai ke khet ko trai jizir ke snam ke jong chis kres ko trai ngis nyong yo me able
ke ketien ke ba me ai ke jing im jung yi man kapor ko troai wada kini ki por ablay ke ketien ke jong me ko troai kalong ko tai ke nong rem bengi yang ablay ko tai kalong maka ke troai ketenrai jong ke jing kermen me melong ke jing kermen me melong ke jing suk ke jing im ke jong ingis nyongu me ko troai ke ketien ke jong me tangala duai ko troai ai ba ke ketien ke jong me kumba ko troai ke ketien ke jong me ko ong ko tai bakan da shonkar hai ke jing im ke jong ko troai ai ba ko ko tai ke ketien ke ba me kren bo shakri jong me shak ke jing im ke jong ko troai ai kan da shonkar hai ablay ngin dari ker hai ka ko troai ngin dari ka ko troai ngin dari khop ka ko troai ha ke jing im ke jong ko troai khnam ngi nam le pop me ko troai ngi ai lut shime ko boram kerteng jong me Jesus Christ ni pan kini baron amen. Tengni ke por ngan IT no hai pastor ban sim ke bentar bedang sa. Tonga ai ngu yu blay ha gini ke por mangala ban wan biang shigi yeng ki sem ke jong fi ban nga ai buram yu blay. Namar yu blay ba pela yang ai ke bangan ai ke khubor man la ke tayo shigi yeng ki sem ke jong fi leng ba ke YouTube leng ba ke video ba leng ba ki audio ro ki banga ai man la ka jan man la ke sngi ha gini ki sngi ki snam ki baladep. But ka ega banga khwangan ong fi gini ke por ke dei ba menta ke sngi ro ngan ai biang ke ktien ke jong blay. Rega banga shat kerpat berbor ngan kerpat biang fi gini ke por ba lada pikwa ban yo ye ke jingker khun na gini ke ktien ke jong blay ka banga kren. Ha gini ke khilip mat ngadwai bo blay un pelongi fi ba pin Pelat por, ai ke por ke berkerpang haba pisngap ingin ketin ke joblay. Lada pisngap tang ko masan shipau minit pinum singo to, da pisngap tang ko masipau arpo minit pinum singo to, lemda pisngap lot ye ke ega bo blay udan ban pensyai fi, nado bersedang ado berkut. But lada pikwa ban yo no blay mentag sngi. Ngada kerpat ye fi fin shong ringkat bagi jing duai, pelet jing mot si yeng si sem lani na fi don marway, na fi don hagano no ke jaka, na fi don shabar jong ni ke state ke jengi fi don jeri India, ngayu idon ki ba ai hapa ke comments kidan chedu sha America ru imat ki ki khsine ngam tep fidena Colorado ngayu ipi tho ang to but don preng jong fi ki badan sherid khar don ki badan kelengi jaka badena kita kedau ngakwa bangan ong fi la pidan haka ba kumnu ru u play u don na ka yeng jong fi but haba u play a lot if you opinion snow in ki ke jong play nganget ki ki ke jong play kan ker khubyang fi sashisen mentag sngi habangan pulin ni ki ke jong play. Fi ka iga banga mut ban keren nang ni ketin ke jong play meta ke sngi ke dei ba habanga puli ni ke Bible kam tami ke gospel ngayo iyo try jing you Jesus Christ abo dan nang ni ke pertai ule iki ba ke jingmut jong ki sunran ke jingmut jong ke Pharisee ki brio ke tu pawat mangiru bangi puli ni ke Bible ngilap ba ke iga bo Jesus le ke dei ke ba ya persha ba ke jingmut brio ba ke dei ke ba ngim skil to lot ba nganut banang wat ki sunran ha ke tu ko por ki pa ke jaka ke belingo ba ngan peni fi mena ke sngi ba pin sngo to la da pipuli ni ke tin ke jo try pinyo iba ke ni ke tin ke jo play kay tu shai bo play u de ba mayan u play u ba ke lenti ke jo ke me dai ba ke lenti ke jingi ke jing mut jo play ba ke jing mut jingi ke pair but ki kam jo ba ke jing le jo ki dai ki ba khampla but dai na ke ta daw nga kwa ngan puli fi shwai ka ba nya chkhman kum ke jing lamprang ngan puli fi na ke shiti ki nang rom na ka na ka ba khatway na ka khat ke ba lai pulai nga sai sngo to nat ini de kabo Apostle Paul Ukren chapang new blay uang kum ni nang ka ba khatway na pipuli na ka khat ka ba lai pulai jong shiti ki nang rom hadu ka khat ka ba lai pun riu ngan chipuli ni kum ke jing lamprang uang a ka jing jilio ba jong ka jing ken race pa ka jing start ba ka jing tep u blay akat no ba kita ki jingkut bishar jong u ki lang ki bamla yet show but kita ki lenti jong u ki bamla buat show namar u bala tip e ke jingmut utrai lani u u bajulang unong ye selalem bat u lani u bala ai shua u bat an ai jing ai ke liang pat hauta naba na u bat dau bat shau long ki baro hau bat long ke buram shaki ba bam jukut amen kita ka denge jing tho kabau Apostle Paul Quran chapang ke jing crowd jong blay balu peniru ye ke jing long ke jong Jesus Christ wang naba dau nau bat shau long ki baro nadu menta shadu shiki bam jukut bat ngakwa menta ke singi bangan ong ko ma ong Apostle Paul habang puli ye ke jing le ke jong try ngala ngan ong ki ba plug jing start ke jong blay ya ki ba ngaban ma pimenta nda habau minsim jong
blay open pau ye ege bo Jesu le arajar snem menchua ye ka bo open pau menta do mense me khoi hangin ngi puli ni gospel ka pelonging menta bangin yo ka jinger khu ka ba crow palat but dai na ka daw ngan ai ni ka jinkran men ka sngi ka bang kwa ngan ongifi ka bang kran la ni ka jaka men ka sngi ka dai shapang ka wai ka penta na ka tin ka jong blay but ka ta ka dai na ka gospel ka jong Marcus ngap ngan pulefi naga gospel ka jong Marcus ka lanang ka ba pra ngan pulefi naga de khat ka ba arfu ar hadu de khat ka ba arfu nriu shuai ka bangan pule ngan ai kertang ni ka jinkran let's pila yu i pa to screen jong fi ka kertang ka bangan don ban ai ha ni ka jinkran jong ka dai ki jingle ba kampla let's ngan bu ne ka jingle ka ba kampla ka jong Jesus Christ nganumang kumne nganumang ka jingle ka ba kla ka jong Jesus Christ namaru blay jule kla ngam na kham sngot na iktin kla namar ka ktin kla ka de ba kinjak suy u blay jingi de bale kla u blay de bale ki miracle u de bale ki eki belong pla ki ba crow ki ba chijrong ki ba kabor jingdom kamla ban sngot to ka ba kabor suy kamla ban ikot ba jingle jong ka ba ka pertai kamla ban sngot to lot hendrai dawen se ma khoi menta langi pule ni sngot to ye ka jing pla ba ye ka jing crow jong ka jingle ka jo try men ba dan ni ka pertai kawai ni ka jingle ki bo Jesu le hang ne ka dai ka bangan pule fi ne ka gospel ka jong Marcus ka lanang ka ba pra na ka khat na do ka ba arfu ar do khat ka ba arfun rio ngap ngan pule shua bat ngini ya ye ka jing hikai men ka sngi kan lang ka jing men toy ka ba crow pinda pule nang ne na ka gospel ka jong Marcus ka lanang ka ba pra fin lap na ka ni ka khat ba arfu ar ngan pule ka ku magalong ka bible ka kum ne ki wanru shabet saida tigila walam ha uyo ba matla bat gele kerpat yu ban kta yu tia ha ba ula bat yu tau ba matla na gkti ula yalam no yu shabar kita kishnang bat ha ba ula bia ha ki khmat jangu bat ba ula bu ya lagi kti hu ula kli yu meyo i ai ha ba ula khmet yu ula ong ngayo i ki brio kum ki dieng ba ki yat hadian kata ula bopat ya lagi kti haki khmat jango bat ula pen khmet yu ti ula pen bahapat yu bat ula yo ishinna ya ki eke baro bat ula pha yu shala yeng udang wat rung satya sha katu krishnang wat nompat kerke ngakwa pen snap ba na margani ka bangan kran nang ne gadai kabang akwa ngan ong ifi kadai ka eka ba crow palat ka jing yai lenti ka jingi ladang isngo tho i ka jing le ka jong Jesus Christ fi the people i ka ni ka shnong bet cider ka ktien bet cider ka jingmut jong ka ktien bet cider ha ka ktien English kamot a place of fishing ka jaka ka bakitong dokha ka kranru shapang ka hunting ka jing bemrat hendrai khambun hi na ginong tho gyong bagaktien Bethsaida kamot a place of fishing lani ka jaka jong ka jing khwai dokha nganut banong ha ka jaka kadai ka bagibriu ki let khwai ngatarai dei ka takarukom but ka ega bang khwa ngan ong ifi ka por kani ka jaka ka dei ka ba la banong no ka dei ngan bu sa ka wigtien kani ka Bethsaida pin sngaling ngo la pitep lo de ka ngan pni fi kindiat ka ka por kani ka Bethsaida nga khwa ngan pni fi ka dei ka jakaru ka ba Jesu ule ki kamba shibon kawai ki kamba ki ba crow palat ki ba Jesu le aga Bible kadai ba psai ki sanajar ki brio tangda ki santali ki puber artali ki dokha nama pinapuli na ga Bible ga gospel ga jong Lucas kalanang ga bakhandai tangan chipuli khandiat ya ganing si pai biang ajo pipuli na ga gospel ga jong Lucas no bakhandai ka khat ga shipau ngan chipuli khandiat gong ki apostle nda ki lawan paipat kale thu ui ki ek eru kat ki ba la le ti ula yalami ki ba ula let kirpang shakashnong ba khat Bethsaida
Sipon ki brio ki bot. Bat na po yang ni tang ki rang ba ki dan sanajar. Nalor ki kentay ba ki kena. Hang ni Jisu le ke kamba. Bat sai ki ni ki brio baro ni ki pat ba. Ki badan ni ki power jar. Tang ni ki santali ki kupu bat artali ki doka. Kapamot hagi ni ki sinang Bethsaida. U Jisu ule sipon ki kamba. Nakatagadaw ka ni ka sinang Bethsaida. Haga jing sisha kadai ka sinang kabaw blay ula kerkupalat ika. Nasi sakaway dek nang banginya ya chikman ngan chipeni fi kindial fitim nem nakasinang Bethsaida u blay ula say giniki apostol gi bekraw. Nama pinapuli naga Bible naga gospel ke jong Yohanes kelenang ke beningkong singap ngan puli fi naga gospel ke jong Yohanes kelenang ke beningkong naga dekat ke besau pusau kau ini kiten teu u Philip ulalong na Bethsaida naga snong ke jong Andrew baru Petrus u Philip u Andrew baru Petrus kidai na Bethsaida kabamut nakasinang Bethsaida u Jisu jet yikini laingut ki apostol ki bekraw nakasinang Bethsaida kabamut bagani kisnong kada kisnong kabala kerku kada kisnong kabau Jisu ulai le ki kamba kada kisnong kabaki briu ki le tong do khangala banong na malai kerteng Bethsaida hagaktin Hebrew hande hagaktin English come on a place of fishing lani ga jaka ka jong ka jingi khwai doka but day na ka daw nga kwa bangan ongi fi hakani ga jingle ka jong Jisu ang ne ngala banong kada ga balong strange la nga bo na gaktin English kaba pla kata-kata kapa pelengo adu kata-kata bau Jisu ulai lekum ni hagani ke sinong bat ngakwa nganong fi balai ulai lekum ni ke sinong shwa begini kran ni kata ngakwa nganong ru kawai ke ktian ke basngo si ke sinong gadai lana pin puli bahai ni ke sinong naga gospel ke jong Lucas kelenong ke besipau tong ini puli kendiat ya ke gospel ke jong Lucas kelenong ke besipau ngan puli ni dekat ke bekhat lai ke ongkum ni kordet ia pa Korasin kordet ia pa Bethsaida nabala le ye kita ki kamba hatairos Bethsidan te ki balala le ya ki balala le happy kindin de la klaka bamot la menslam kin de shong haga jan kan med pay hendrei kan nam kham jamme ke tairos Bethsidan haga jingbishar bania gabayefi paru kapernam ya kabla kintiu sedo benangan penihan no arsot kenya pa hado hedes fio I ya kani ke snong Bethsaida ne kabasngal si kani ke snong gadai kaba ublay ule kamba kani ke snong kaba ublay say brio ke crown nange yo Andrew yo Philip bari yo Petrus andai ya kani ke snong u Jisu u krenang ne dakaktian jong ke jingtim uang kordet ya pa Bethsaida baladala le ini ki kamba la menslam hangtai hatairas pada sidan kinjin dala kela kabamat nakatagadaw nga kuangan penifia gani gafar namar ba gani gasnong imat kadai kaba kentat blay gani gasnong kaba kabam yoi ya ka jing crow ko jong Jesus Christ kabam tre setiaban snap ya ka ega bo try kren but day nakatagadaw habang apuli gani ka gospel ka jong Marcus kalanang ka pra pipuli de khat ba arfu argong ka Bible kong kilawan cha Bethsaida but kilawalam hau yo brio ubamatla dan ki parlok jong ni uprio bamatla ki wanra ki tip bau Jisu dan ne Bethsaida ki walam ni parlok jong ki bamatla ki danget bau Jisu la ban penkia ban abaki wanra ni bamatla ang ni Bethsaida ka Bible kong ki le kerpat ya u ban kta yu na mau tang sukta Jisu kawan ke jing penkia ule ki kamba ndai ke ega bang kwa ngan kran ni fia ni por sngap han na ni ke jaka nda habaki wanra ni uprio ha Bethsaida u Jisu ule ka kam ka bangalangan ong kaba kham kerpang kaba khla le singan ngamong kaba khla ndrei ka kham kerpang kaba penengo kaba nganong no kaba penken det le se ye kitu ki parlok ki bawanya lami u kaba penken det le se ki senran nama balai marsun wan ra ini ba matla hau Jisu u khlem bokti u khlem kta u khlem le e shime na gakti u tan bet yu ngayo i kum bau Jisu da le dom u shim bet yu ni ba matla u tan na gakti na matla umla ban imat ubat na gakti u butini u utani u shabar jongka ilaka jongka Bethsaida tagadaw nga kwafin snap bahaya ngini ke kubar
bau Jisu ke Bible kong haba ula bat yu tau ba matla na gakti ula yalam no yu shabar kata kasino ngakwa nga nong fiya ngani kapor ba kani ka jingle kadai balenga sa ay kirtangi ngani ka jingkran jonga ka jingle ka ba khampla ka jong utray jong yu Jesus Grace man la kapor bagi brigi wan shu man la kapor bagi brigi wat yu man la kapor bagi yakendo badu ubat ko uyat uba matla upet uba pangyang tholi ukhot uba pangyap siliang uyang jat uyat bat kumta terter hendrai hagene gi snong habet saida fi pulin nang ni nda habaki wan ra ini uba matla how Jesus Christ ka Bible kong ubat penbani unagakti klem kran chicken tenru tan bet uni brio shabar nganut bana uyat bet wood bat utan ni ba matla tip su bot bet na ba ukwa imat nganut bana utan bet gini ki perlok ru ngatrai ki bot lang ki senran du ki bot lang bat ki mut unlet chanon rei u Jisu utan shabar jong krishnong bet saida kata ka bang kwa ngan ong fi ha ni ka por ba pide ben sngo to ba Jisu ushim ya kakti ka jong ni ba matla bat utani u shabar duai hapo ka ni krishnong bet saida if you quite when you ain't no blame and you're skiing a quite in snow to. The Piquabo blame let come back a young junk fee, Piquabo blame Jubab, you jing do I junk fee, the Piquabo blame let a crow, let's say Pilla Dwyer Slam, let's say Pilla Lecho, Jisu Pilla Yam, let's say La Dunky Brigi, but one yalam pi, cum near one yalam, Gini argument in Matla, Kidang Perkat, begin jingat, begin your eager come back and ray, can mau Jisu num let come back, Lada Pidang done, Hapo, Uput, Usam, Junkabet Cider, Nakrenica, Bakin Jam and Sim and Agasking, Namangan Pinshaifi, Ballet, Bo Jisu Tan, Yonu Shabar jong kesenang bet saida. Hadu mentang kesengiu Jisu dang le kumta. Shangan ong ifi hagini kapor. Kat manganang keren manganang ni dah ketien ke jong play ngakwa mangan ong ifi. Ai bekat manganang keren ketien ke jong play kan tan ni ke jinglong mensim jong fi. Ia ke jinget jong fi. Shabar nagani ke senang bet saida. Finumpat sengau to ngan pensyai ifi. Balai bau Jisu tan shabar jong ke senang bet saida. Namar ke senang bet saida kena ke senang kapam tre banget you Jesus Christ. Kashnong kabadap da kajing artatien da kabashu what niya shu what down shu pet tangi kajing bakla bat kada kashnong kabam tre ban priang yiki eki bakinja blay ki badai na utrai bat dai na kata daw kada jaka ka bomnget bat haga jaka kabadan ka kajing bomnget hangta ublay unum tre ban le yiki kamba ngan penifi na Bible ngani ka por pi puli na gospel ka jong Marcus hi kalanang ka Henry singap ngan puli fi nakani kitin ka jong try khnam pin shai singap ngini puli na kalanang ka Henry ka angum ne ula let no nang taba ula wan poi shalagari ki senran jong ukile bot yu habula pai ka sngi sabaton ula sedang man hikai ki sinagop te bon na ki bayo sngo ki sngo kindet ki dong nang no new yo igini ki ekeru but ka bakum no ngani ka jing start ka bala ai ho no brio but ki come back kat ki ni ki le di kiti jo uni umlang uto mystery ukhon ka Mary upade para balu Jacob balu Joseph balu Judah balu Simon de barki para kan thai jo kim dan hang ne bat ni kumta kila ya thot hau the people yang ne ka Bible kong u Jisu la ki unong itu pa umlang ubam dan buram hendrai tang halagari bar halagi kur bar halaga yeng ru kuren ka kitien ka badan nong rem ban daladep nang ne kong hangta umla ban le ye ki kamba hendrai usubu iki kiti ki kindiat ki bapang ban upun ki aiki ula sngo kindet namar ka jingbam nge jonki kene ka jah Nazareth tapi puli yang ni ka Bible kong kene ka jah kene ka snong ka bau Jisu wan hang ni bat ngakwa ngan ong fi kene ka snong Nazareth hang ni ki klem nget yo Jisu ki kintat ki tho yu bo dei kum tau dei na ka yeng kum ta bat kim la priang wala dau kren wala dau le ki kamba kim la priang bat haba kim nget nganong be fikum ni kat kum kene ke jing thong ne kamut bau Jisu umla ban le kamba haga jaka ka pamdan jing het ndai ublai tre ban le ke kamba haga jaka ka bagi brikum ngai sha nganong fi haba ublai umut ban le ke kamba amdan bala ban punwe diu ula be ban le ndai udon ki nongrem ya ki bau Jisu unum pen ken
Bat kata kadai kabau Jisu kwa yang abe de pi mendagesngi bala de kadai yang ngin yo ai no play ke jingem u play kwa if fin klishibon u play kwa if fin criticize play kwa if fin pet ngasai lap ki prion da habangi le duai mangi teng ki kisngil tenat ban khan ngin regi klishwa pidai na kanu niam pidai na kanu balang pidai basa asano pikir tengum no bat ga khwang anong if ke ni por teng kidan ki jingpam ngai namangi pet na ki liang gi babon u play kwa kita ki eke kabau play kwa kadai ya ka donut kabang nget si search dor yo play dai hakata ka jakabo play kwa banega kamba nakata ka daw do pipuli na ni Bible ka ktin ka jong play ka ang hange hakalanang ka ba Henrio jong Marcus pipuli mentan ngala puli piwang hang taw kremla banegi kamba kamot bo ngala puli bahai ka Bible kan mau Jisu mdai bo ula ban ne hang nor ula ban pinmi khoni Abraham lagi mau ang ka Bible ula ban le kumno ro gi brio gi artien gi ma khile amno ula ban le henrai udan kan nong rem ga ba tre ban pen khen bat ka ta ka dei la ngan ong ne tre ban le ga kamba ga jaka gi brio kim la ban ngai wala mat ba pen shu khot yu tribe un le bi kamba fi la de la ga jong ka prthei ban phim tre ban ngai pi lap min stang ka pet ban ga wania ban ga pet yi ga ei finum yu i ga kamba ga jong tra shangan pen i fi hang ne u Jisu le ni ga kam ga ba khampla le si khampling ngo gi brio ga pen ken det gi bo bon mar nda wanra inu ba matla u shim na ga khti u ya bet ngam tep kat nu jinga ndre tan bet shadu shabar jong ka shnong bet saida nga duai men da ga sngi ba pin yo ni ga khubar la da pi kwa ban yo e no blay nga kwa kha ha ba shong ne met ga sngi ban snap ni ga jinkren ga jonga nga kwa ni ga par komu brio ba sngo thoi ga ktin ga jong blay nga kren nang ni ba u jo u Jisu dan men ta ga sngiru la da pi kwa ban yo e no blay un tan ni pi shabar jong ka shnong bet saida la da pi shong men ta yeng pi dan ga jaka ga ba artien pi dan ga jaka ga ba sheptien pi dan ga jaka ga ba fidu jinkerman pi dan ga jaka ga ba pim nget chu you blay pi dan ga jaka ga ba pi pet tho i e pi pet i pi wat ni ai pinum yo e no blay u blay kwa fi ba pin mi na ga bet saida jong ga jing artien ba bet saida jong ga jing bom nget namar u blay unum le i gi kamba ga jaka ga ba artien ba ga bom nget ta ga jing long ga jong trai Ngatuai bo blame na gasngi kat bangan ang kren unya rap ifi. Ba pinong try men ta gasngi. Ngadan na ga jaka try ga banga kwa nganyo i ga jubahap jame. Nganu benau pi ngap hang ne vidana ga jaka ga pi ong try nga kwa nganyo snow ba me wan ba me le ka kamba ga ying jo. Lesi dan pen jo fiang ne vidan ga jingpang ga met jong fi. Ma pi kwa bo blame pen kia ifi kan mau ju Jisu udang dan na do men ta gasngi. Dau men si me khot un wan ga ying jong fi. Kat bangan ang kren tang ka wei. Kat bangan ang kren manga nga kwa ngan ong ifi ai ba kani ga tin jo blay kan ya rap yo pi ba pen sngo tho ban mi no na ka bet side jong ga jing artien jong ga jing bam nget jong ga jing le pressure blay jong ka tu ka jing le sarong ka jing le meng I can pin mi no nang tam na gasing na magata ka de bet side ba gan jaman sim ka ba blay unum le kamba but hang ne fi puli na tin ka jong blay ka ong haba ula bat yu ta ba matla na gakti ula yalam no u no yu u shabar ka ta gasnong ngat palat igane ba haba bat yu u yalam yu shabar ka snong bando yalam yu shabar ka snong uni ba matla u shubot bet senran ki bot nganut banong kini ki parlok ki bon yalami uru ki bot banda poi shabar ga shnong ule sakawi ka kam ga kham e ang ne ga dei ba ka Bible kong ule kum no haba ula bia haki khmat jo ngam tip balai Jisu bia haki khmat jo ngalap de tangi ba matla ba Jisu bia nga aingo yu blay bu Jisu bia yo ba imat la da bia yo ba imat let's see un pet yap Hei ba matla tip ru bu bia ngani tu ifi. But day na kita daw bu Jisu bia ngam tip ka eka daw nrei nganut manong ka eka bu bleu le u bleu snot hu ka eka bu le agani ga jingem. Hei nganum shong ang tana mar bayo ka slam ka eka ba ngakwa ngan pen ifi nang ni ka day ba nda ba ula bia agi khmat jang u ka babot nang ta ule ka wei ka kam ka Bible kong ula bo ya la kikti hau. Kpi ka taka ka ba ngakwa ngan kren na gani ka por. Uyalam yun ubriyo shabar jong ka bet side out biya nagi khmat ban ladep uang ubo nagi ktigi jong hey ubo nagi ktigi jong uagi khmat jong ne ba matla bat nda ubo uang yun ubriyo ngap ngan pudi naga Bible uang ha uang meyo a tapi pudi naga ni ktin ka jong blain da ba ubo ye kti
Shangan ang ifin daw la dep boy kiti ula dep duai boy kiti na la dep uklini ba malawang mayo EAA namar u Jisu daw lege kamba kwa manjong anduai let no uda kwa man yo iba ka jang to bat nda habaw la dep boy kiti how new brio ba matla ukli uang mayo EAA nga sngal tanat ba new brio juba buang kumne uang snga ba habaw la khmel ulang ngayo ye ki brio kum ki dieng ba kiyat nga khwangan ay gini ka jingkran man nagisngi ka lang ka jingman toy fi what lid shakri u blake Bapiyo tangi ka waiga jingkta na blay ka jingem ka jofi kan mau ka ni ka jingkta ka baningkong yaw ni ba matla matla be clip yo EAA jiyo ikme jiyo ikpa jiyo imem jiyo para jiyo I ka rong ka long kumno ka ba shay ka ba dum jiyo I ka sngi ka met jiyo EAA na mau ba matla yo EAA clip bet tip AA but habaw Jisu kta na ka khmat wang mayo EAA ujubab habaw la khmet pelun uang ini kiktian ngayo ye ki brio kum ki dieng bakiyat fik ngan kren kendiat haka ba kham kan jaman sema gani gepor don shibun ba na pedeng jengin nangi shakri uplay ngi don kajing bom tip ngi long kum ki ba matla lapan matla ngi de gepop lapan matla ngi de kajing sarang lapan matla ngi de kajing long barim bat ngani tu fi hadien ba don ba yalam ngi asngau tin kajong play baru play kuta ngi snau tho bat ngi don kam ngi kajing kta no play bat ngi yo kajing kta no try ngayo idan sibun ki brio menta hagani ga lockdown ki ba yo kajing kta no play kidan sibun ki brio ki bala IT ki bala mat yo try ki bala khlaka ba manu ki khna samla hadu ki long khmelong pa hadu ki balasan larang ba ngalai kelang ngayo ing ni gisngi shibun ba ki yo iga jingkta ka baningkong no try but ngayo in da bagi yo iga jingkta ka baningkong no try dan na preng joki ngamong dan shibun ba ki brio ni gisngi ki yo iga jingkta ka baningkong no try kum mi bakhta ni ba matla try la rai ki shabar jong ka bet saida but ki la yo iga jingkta ka baningkong but bagi yo iga jingkta ka baningkong ka wai ka ba ki long ka dai ki yo I malu mala yo I berngut berngat lesingan syong bet ki yo I malu mala yo I malu mala yo Jisu yo I malu mala yo ka pertai yo I malu mala yo ki brio uniu ba matlawa ngayo I ye ki brio kum ki dieng bagiyat yo I ye ki brio kum ki dieng but nga khwang anong fi haga jingkta ka baningkong ka jong try pishu snau tho bo play la khta but ka ba min ang ta ka dai ba pidang shu yo I malu mala nakata daw nga kwa anong fi ka able Jisu le ang ni kamday kabaw shule klumar ang ni ukwa ban pni ang abe de fi ki ba shong man ta ngi bapin snau tho bapinom shong aga jaka bapinom ni ngate ngala long kristan ni ngate ubleu lakta inga shisien ni ngate ngala lejing sanghang ta ngate ngala long gumta bat PCU I bergat PCU I malumala bat apa PCU I malumala pikiran kat sabalap pile klumar ngakhwang ano fi ublei kwa bapin hun tang haga jingta kabaningkong ngan ai men seme pi menagisngi la don breng jong fi la shakri utrai hagani gapor bat pila yo skau iga jingta kabaningkong go jong trai but hadu mentang sini video iga jing ele video iga problem ge jor ge yeng jong fi video iga jing em jong fi so tau pikiran ik tin ge jong blem so tau pi duaim so tau pi le chene shrom pi kiran ki ek yo sngo no ki way but pi shu mud dor gi ni ki tai namaru ba shu I malumala ula ban mud dor ru igi rukom ge ba per Dai na katakataw nga kwangan ay nga yung kujing hikay u Jisu daw la tani u shabar jong ka bedside u boy ikikti jong una ikmat jong yung pamatla bat daw la dep boy ikikti u angin ikiktian daw la dep kta shisian u angin u mayo EAA u niyo priwang ngayo ikipriwang kidiyang bagiyahad nga kwangan ang ifi shashkor nga nito ifi la daw Jisu u no yun u priw katto bat ulak kemen unang bet katto tikalabiang me sanang let men sanang yung kya agini gibnay gibanwan na katakataw nga let no melet no but uni ubriu uniat but nang tade untare rumah but ulayo I mulumala ge jing shai le se layo I ge briu ge dieng ge yat but unsalet ye tho ka baningkong ka ba uni lap shi ge briu ge dai ba uni tho ba Jisu diu dieng bejrong
Kata ka mga kuang anong ifi uniu priu ko bening kong unsalet jalap si priu nagi keligin melayo ima wang hala yu ima mala ulang kumnu tau jisu deu balang kumu diang bejurang nama wang ayo igi priu mgi diang bat nganur benang priu bo yu inin kong deu jisu hang ne bat abo yu iu jisu unlet jalap yu jisu kumu diang u bejurang bat kan lang ka jingle ran yu blai habadan ki priu ki yu i malu mala ki jalap yu jisu klem da shai klem da sngoto krani ktin ka jo blai berngut berngat pertai ktin ke job lay ya lam baklai ke brio kran ke cabapai nama balai fio tang ke jingta ka besisi no blay bat pidang shio I berngut berngat bat pi pen bakla lada pi klem sngoto ya kene ke jingkran ke jonga mata ke sngi ngadwai bo blay un play ha kene ke por ba pin sngoto fitip ke jingta ka batang shisien kene ke jingta ka beningkong ka bo trai kuta yu brio ba matla ang sngot nat iga tagten kani gede jingta ka beningkong inu brio ba mala ngino me kirke nga kwa pin snap ha nga dwai me tag skibo play un ya lam fi fin sngot ho ya ka e try ayu me de me le nga bat ngam kwa bangan ong fi tangi ki kamba ka bang kren nang ne gede ba pin yo I bo play un penlong e ga jingem ga jong fi ba ka e ga ba file pinum le da ka ba shu malu mala da ka ba shu bergut berget da ka ba shu tharai da ka ba shu antan ba pinum ya ngani ga jingem la da file kumta ngani tu pinum le chebenang da ka ba shu antan da ka ba shu tharai ngakwa pin da shai yo jisu pin da yo I shai kum no long ngan repeat biang kendiat sejisin uniu briu lada ulet yalap no namar uniu bayo khia usngotanat ban let yalap ban itho bar ki briu baro baro ki kli nama ki itho yo briu matla bon ba ki briu ki yo ai ga jingta ka bening kong ba gila im ga jing im ga bamlong men shwa kala pen matla ka ni ga perthai ki wala ki matla ki khmat jong ki hare ga jing matla ba kan ja perthai bat nda hadien ba ki wan pai show play ki yo ai ga jing kala na ta gi let jing seng ta shu sakut tang hang ta ga jingta shu yo I berngat pule ga bible malumala su thok lumar bat nang ta de ki ya ba gi let bagi dele song shit nakawan ga min simbaman ga pen buklumar ki nakawan ga jinghi kai bakla ga pen klumar ba teng teng ki le yalap yu jisu ba ki klem yo I ba wabsul pola bo yalap yo jisu nga kwa nganong fi ga ni ga por kani ga ktien ka ba nga kwa nganong fi singa ba kani ga ktien ka ba don kam kata nga ni thoi fi ngan keren ni yai shaban ngan keren namar kat bangan ang keren ni kat bangan ang puli ni kitin ko jong play what hagani ko por kadan ko jing pen pau ko play ai nga bangan sngo thoi ko jing mot jong ni kitin uni briu uyu I malumala but habo yu I malumala ngan ni thoi fi unum sngo tho satia we jisu but unet yalam baklai ki bobon fimte bo play khambun sien hi kabo le ki briu jong play gade ujukta ningkong igi kamat way nigi brigi bekrau palat aga bible vi pule ki kam ki apostle kul nang ka bekendai la fin pule filap yu new Saul jong ke Tarsus hadien bo mi daga jing udang matla daga niam new bri udang ke jing matla niam new bri fitip ke jing matla kadang ke jing matla niam ke jing matla niam ke daga kham shir khaya ga pertai balai ki brio ki peniap wadi ki brio ru na ki niam ki beper kedan ki jingi ke tmaniam ke de bishir khai namar nda ba ka niam kala tap mala yu brio pinlap brio mimat ke ru usol jong Tarsus u baklalong u apsul Paul adien uni usol jong Tarsus u da matla da ka niam u da snel sarong ke da niam ju go budan but u le komno u le lintem mau yu Stefan but u da shim de iktiar go yo na ke himarom pan kam mi kita ke belap ye ke kerteng go jong Jesus Christ but u da shang au kulai u le agalenti se Damascus re blay yo I no brio don kam ba ne ma ta daw u blay haba u kta yo u sol ngani tu fi u khlem kta ko kta ya nga ba de fi u try u kta yo u da ka leili na benang u hit yiki kmat jogo kata ga ni ktien nga mga kwanga na fi u kta yiki kmat uhap na kulay tiya lendang madan balu kliwang medaywe yu jisuang ngadayu jisu bena Nazareth memla men kenjat persya yagi ding tendung balai me penshitam banyanga sol balai me penshitam banyanga memla men kenjat persya yagi ding tendung bat nda haba umut ban kiu jisu ang yu wang ukli ni wang memon bangan le ayu atrai u jisu ang yang jat kin sepenime ndau yang ki kmat jango ki klem imacho fi kataka de ko blay le la de pikwa man yad but blay un deal ning kong e jingyo I jong fi
un kta ning kong ye ge khmat jong fi bala pi wan show play un bo ye ge jing kta ga ning kong un kta ye ge khmat jong fi u kta yo sol bal u sol u klan madan ban dau yang mi mat show ban nga kwa ngani thu fi tang hapo laisngi gi sarau gi dap gi khmat jong baru play jet yo we briu be crowd au de ananias wang you kill it yo tu briu be shonga ga lenti ga bet melet wat u kertang u sol unong tasas pada mena poy yang to let men pen baptis u men duai bu ni pediang men se khoi bat ba un yo ban hap no gitu gi sarau bat u ong ni gitien hakmi u to u de briu u bangalajet u atiar u balajet jonga u ban ra ga kertang ga jonga sigi gentle hadu kat no un sha na kam ta ga kertang ga jonga fi nga kwang anong fi yo i ba sol no yang nang ni imat cho ka khmat jo kala malla kala tap na ga sarau nga kwang an kran ni gani hakini ga por ba pin singo to balay ba sol u sa krau sa kalalong u Paul adin u sa kalalong u apostol Paul u bala tho lai pawan nga New Testament but nga kwang anong fi adu menta gi jing tho jo gi ga krau palat ya gi bangaban maping indang yai puli bang indang yai puli udan ga jing yo i ga ba kham jangai na mau new briu dei tang bu yo ga jing ta ga baning kong ba su sngo tho yu jisu ha ba perta ndai ndau yang imat cho dei hadu ba Ananias one man duai ta biang gi khmat jong baga sarau ga hap na ga khmat ga jong bat ndau yang nang to u yo i shai kumno jisu lang men shuau le cha Damascus men tau pai biang she Jerusalem balai yau ta u ba pun shita men ta un le ban yalap kala namar nda haba ula yo e ga jingta ka badai ngani thu ifi un poi she badai kai ga banga yo inang ni ga dai ba ka jingta ka baning kong fi ka dai mau ni briu ba matla nga shim nang ni u yo e ga jingta ka baning kong bat nga kwang na fi wa nga yo i gi briu gum gi ding gi yai kani ga dai ga ba matam na ga jing yai lenti ga jungi baru play nga jiyo i ga ne ba ga ne ga dai ga ba ka ba nga sngo ngan ong gum ne nga sngo dan jing kit kle ba nga kran ni ga ne ro na mga yu idan ki kat tu kat ni ki badang sedang ki basyong shit ki basyir ham bagi let ke leng aingu yu blay kuta iki ki yu igi jingkelang yu igi duai ki yam ki linyar ki yaad nang ta ki shakri yu blay aingu yu blay nim ta katang ampen ram kadai ki badon company yu ka jingta ka benungkong no try ring kwang anong if you what you let you lap ya ka ba piklem sngo to what let you slap igi briu ka ba piklem de shai what let krene ki tin ka jong blay ya ka ba blay klempen power fi bana mar blay la ki khmat bakan jam sim jo pikim pat shai finio igi ganda ga ba kata ba finia chikman nakata daw ngap hay gani nga kwangan pinifi bangan bu nganom kriki ka jingta ka baningkong kadai ka ba ma kata ba briu uyo i yo jisu tang kumudiang nga kwangan ang fi ken mau jisu umdeu balong kumudiang u jisu deu ba babriu deu ba itnat bat ngani tu ifi deu ba don ka dur ga ba itnat bat nga kwangan tu ifi nu briu uyo i yo jisu tang kumudiang kan jayu la daw le yalap yo jisu ba kumudiang ka yeng jong unung kong kan bakla ki khon la do la don khon ki khon nang kong kin money jisu bu kumudiang but hakin ni gisngidan shibon ba gibriu ki ba money you blay gi kom ba per na mar ba ka matla ngap hangan pen ifi ni gten fimtip ba yo sol u blay ba un penan kam u ta iki khmat but habo blay kuta ige khmat ngani thu ifi udan ga ege ba kraw namar udan ga jingyo ige ba bakla udan ga jingmut dur ga bam day udan ga jing sngo tho ga ba bakla ndre hadien ba blay kuta yu yo ige jing sha ige batuma ngan pen ifi sa ga we de ga jing shisha da pipuli re ki kitab Isaiah ga nang ba Henryo da pipuli fi lap ige ktin ga jong blay ba u blay da pipuli re ktin ga jong blay la khat yu Isaiah kum prophet radep yalap na do sedang ye ga ktin ga jong blay la ai ga warning gi khon Israel hare hagalan ka Henryo uyo i hadien ba usim usaya uyap ang ka Bible ula yo i yo tribe ushong ga ket ka balik ka krab ka janjin piar ka tap ig temple uyo i gitu ki kerub bari gitu ki serap bagi tap bat bagi hair bat nang ta de uyo sngaw uyo i barabo uyo i uang ba gini kitin habo ula yo i yo try habo uyo i ga jing tinget la jong fi ka ta de ka bang kwa ngan ong fi o Isaiah ula def yo i ning kong ble ula khat udan ka jing ta ka bring kong hare hang ni hagalan ka Henryo
brio uyo e jing ta ka shisha bat ngani tu fi uyo i yo try bat nga kwa nga nong fi kani kani ka bo blay kwa ngi bangi shakri yo blay bangi num shu snow hun na ka tu ka bangi ong ngila don na ka tu ka niam ngila long kum ta ngila long kum ta ngila long kum ta ngala snow thu yang ngala hikai na dang red bat nang ta de ngila long kum ta ngila long kum ta ngayo i ba kata kan ya lam ki brio sha ka ba bakla bat nga kwa nga nong fi kan pen mat la fi fin chu antat fin chu tarai fin chu kren kat chabalap ik tin ka jong blay nga dwai ma ta sngi ba ni ka jinkren kan ya rap fi fi ngi ne poi biang shau ni u brio habet saida u blay u le ik we ka kam ka ba kham kerpang ni u ong yu ne u brio meyo i u ne u brio ong ngayo i ki brio kum ki dieng ba ki ai snap hanga ni tu fi u jisu sngotenat ba ki brio ki nio i ka jinkpen kia kabam pura kabam long complete blay sngotenat da fi shakri u blay kwa fi finda long complete finda janai finda janai abang janai kamot finda shaikdar where you Jesus Christ finda shai kay gechtin ge jong blay ba finda sngot ho yaka unum yangi haga jaka kabangin chu antat what me no nakani ge jinkren janga ba bisu sngot ho malumala wali le kumta ngakwa pin snap ba namar gani ge tin ge jong blay ga bang kran fi ge ba crow ga ba don kam fi punin nang ni ge tin ge jong blay gong ndawla dep kta gani ge sien ga ba ning kong ani thui piu no briu yo i ge dieng ye ki briu gum ge dieng ba gi ya u jisu klem sngo hon ka bible kong gum ne hadien kata snga ba gani ge tin hadien kata ula bu pat ya la ge kti ha ge kmat jongo bat ula pen kemiet ye u ti ula pen bahapat ye u bat ula yo i shena ye ki e baro kata ga de jing shakri ga jotra tau de blay jingi vi puli yo blay na do kitab Genesis abu tau ga pertei utau ka ba janai ka ba baha ka ba paka ka ba biang ka ba gal ga de ka ba khoj ding ki set ki ba biang ka ka ba khoj ka khandau ka ba seiso u bo yu briu ni ka prthei ka ba baha dan ki briu ki ba ong ani ka ni ka prthei ka la sneo snap hanga no fi what you ong ka prthei ka sneo de briu ba sneo mdega prthei ka sneo blay klem tau ka prthei ka sneo man la ka we pa ka we ka sngi bo de tau ni ka prthei apa gen riu sngi da pi puli kitab Genesis ka bible kong u blay ula ong ba baro ka ba ule kalalong ka ba bahasuda namaru blay jule siteng jule malumala nga sat keren berbori ni kitin what jule malumala namaru blay le malumala pen malumala pelat du jok ipi malumala pelat beneng malumala ai fika bor malumala le malumala blay le turmur le klumar ken mau ni blay de bahabo le ke ule daka ba janai sngo hun man ipi haga jaka ka ba malumala la da fi don haga jaka ka ba minta ka sngi pi ngap ik kteen ke jong try but pui ke yeng jong fi ke yo jing pene malumala ke jing em jong fi ke shai malumala ke jing sko tho jong pi yo play galong malumala but nang ta de ke baro khaya ba pi be try ke shulong ka ba shu kundram shu antat shu tarai shu mudur nga kwa nga nang pi ai ba gani ka ba kren men da sngi dai ba pin shai ba ba pi wan shu play men da sngi u play kwa i ka ban le ba hai ke jing em ko jong fi but nga duai bo play un play ke jing sko tho jong fi men da sngi la fi dan ke jing pang ke met ke jong fi men ke sngi wat hun me pi yo khia malumala bare pim wan chu blay un de pen khia janai ke jing em jong fi la fi dan ke jing le ke yeng ke sem bare pim ngai bo blay un polite janai fi bare pim ngai bo blay un le ke un de khu janai fi un de penan kam janai fi ne shai kedar baru blay snotona ban bu ke brio ke jaka ke begin chu yo i malumala yo try ai ngo yo blay ke bible kong hadien kata ngasnotonan Jisu uklem lej unolodep kali angkum ne hadien kata ulah kata biang ia ki kamat jauh sesien kabang akwa ngan krane fi mena gesngi gadai ka jingta ka ba ar ga jong play kabang ila ban ong de ktien English kata ga second touch ka jingta ka ba ar ka jong Jesus Christ kadai ka ba kodor palat e ga jing em jong ava jofi
Walay sngaw meng bat katu ka jing sngaw thuk ka baning kong walay sngaw meng bat katu ka jing mat jong fi ka ba ki post nem man shua walay sngaw sarong man ong nga wan nang ta nga hiat nang ta nga kwa ba menta ka sngi pinyo biang ya ka jing ta ka ba ar ka jing em ka jong fi Shong hang ni kat bapidang ngap yang nga mentag sngi nga kwangan pen fi no new brio na ta kadang so ong fi ka e ka bu jisu le ka de ka ba khampla ka ba pen kendet ka ba pen lengo hare ka ka jingmot ka ba kan jaman sem pi pulen nang ne ka tin ka job like ong hadien ka taula bu pat ya lagi kiti ho u krem bia shu nga kwangan nang fi kan mau ka jing bia kam de ula le yo imlo mala unum bentio shu hare ka ba ar ka bu jisu le ang ne ka de ula kta biang ye ki kmat jang o sa shi sen anga ang not ye ne bapinyo mat mentag sngi lesi men chua fila de brio ki bala mat ig jing penem fila yo ig jing ta shi sen no try blay la sdang ig ban penya je fin rei kumno piklem da ya bahaba do blay bat fila bakla no bat pidon ig jaka ga shu shong ig jaka ga piklumar mentag sngi pim sngo tau balay pim pdiang ig ig ten bo blay de badon ig jing ta ka ba ar nga kwa mentag sngi bo blay don udon ga lat ka ba ar pim yo i ba u ha da pipet wat na do ka testament gebrim fi lap yo we brio baru tau dei la pin puli yu jona ula dei brio bo bleu khat yo ula pa yu jeni ne be hendrei haba u pet jingai no bleu poi shedu shapo ka trai jo ka duriau ungot u dok khai u hendrei hadien bo mi nang to kala ka pamat fi lap ka bible kong ha ka sien ka ba aru bleu kren biang jona u pa biang u ong biang yu sien let biang jeni ne be u ai biang ka lat ka ba ar yo jona nga tuai mlega sngi mangan ong ifi ni ga por unu blame day betang shi sen unu blame day bedan ga lat yang a be fi sa shi sen unum ong mem nget unum ong inu bamat la mem nget ngala bo gi kti ngala le lut barakat ngala tani me shabar jong bet saida ha ga jing shi sha bang kta mem la de ben shunget le mem nget kile no le kum tau play nga kwa nga ong ifi ni ga por la bi shakri play le sir gi post nam pila ju yo gi jing kta men shua le si pila ju eat you try le si pila ju pude bible pila sngo thokat to ne malu mala pila skotho pila pushang baniat ndai namar ba pisio I berngat usai tanu pun bakla fi kijing ki pun bakla shu fi kijing kendo ke song khai song man kijing em jong pi ke duk ke kerdo ke pang ke pang ke khro bat ki jing cha ki bopon ki pun mat lai kijing em ke jong pi bat nga khwa anong fi u jisu klemplat you no brio nakadi ke jakau bat sayu namar hun baun ktayu tang sisen u kwa ban kta biang sa sien ka ba ar kata ga de jinglong ga jong try ya kata nga kwagan kran ga ga por nga sngo tho ga min siem changa min ta ga sngi madan chi bon pa ki priu ki bakli na ga balai pastor nga long kumni balai ga pa ga jaka ka ngam sngo tho yu play balai min ta nga duai ngam yeshem yu play balai min ta nga ruai ngam sngo tho yu play balai min ta nga puli ga bible ngam shai ngam sngo tho don na preng jong fi pai ha ka ta ga jaka ma piong try balai nga long kumni ngam sngo tho shengen lek shengen ya but hapdeng jong jing MP pa ye jaka ka baklumar but pim sngo tau namar ba pishong sa tanga ga jingta ka baningkong u blay sngo tanat pinyo tanga ga we ga jingta namar u blay kwa ye fi ba pinshu tarai ba pinshu mudur u jisu u ong igini gikten wan biang ne jan but u khat biang ne ba matla but u bo biang igikti gi jong una gikmat ta sa sien ga ba ar Natuay ni ga por bagani ga jingkren jonga kan ya rap ifi ngap among an kren kanang ga jingmen to ga ba kraw ifi na fi puli nang ni ngap ha hadin ga tawla bu pat lagi kiti gi khmat jong ba ulapan khmet yu ulapan bahapat yu bat ula yo ishen na ya ki aka baro ngakwa fin ngap ha nda habaw ni briu yo ga jingta ga ba ar nganut banong menew yo yu jisu kumudiang re hadin kat tu kan ni por nda bakila dep duai ga sin ga ba ar nda ulakta sa sisen yo no briu ka babu ko ulapan bahaba ula yo ishen na ka ula yo ishai ki aka baro nganut banong ubriu ubo yo ishai ningkong day u Jesus grace nganut banong daw pet yo Jesus yo I ga dur bat ha ga jing yo I ga jong u da shai kadar
udah itu usnyo ulang kumto ke dur jong ulang kumto ke jan jong ulang kumto ke jingjrong jong ke personality jong ke ba internet ke ba don buram but day na ke daw nga kwa nang fi kataken ke day ke jing shakri blay ke ba blay kwa yang abe fi u blay kwa ngin shakri u blay bangin shi to jisu klem na mat jisu klem da yo i jisu klem da shem jisu klem da yo ke jing kta now jisu klem da club ha ke jing ya lenti u blay kwa umta u blay kwa ba pinyo e ke niam blame kwa pinyo ego buram jong jing her petang u blame kwa ege u blame kwa ba pinyo kendo yo jisu namar ngi don ke jing matla ba kan jaman sim ha ke jing em ke jingi ka pop ke pen matla ingi ke jing sarong ke pen matla ingi kan niam ke pen matla ingi ba nga kwa kan pen i fi ha ke ni por ba parabor nangi one show try ngi yo ege jing ta ka ba malu mala u blame kwa kumta ka ba u blame kwa ka dei bapinyo ege ni ke jing ta ka ba ar no try nga try meta ke sngi ba ni ke jing kren jonga ha ke ni ke por kan play ke jing snow to jong fi bapinong try ngaru meta ke sngi try ngan mi na bet cider try ngan mi na bet cider jong ke jing artetien na ka bet cider jong ke jing bam ngai na ka bet cider jong ke jing ele persha blay ngan mi na ka bet cider jong ke jing snow niam snow balang ngan mi nang ta na ka bet cider ngan nget yo Jesus Christ but habang ala mi na bet cider wat la nga yo ege jing ta ka beningkong ndre try ge jing em jonga menta ka klempat shai nga klem so to tau nga klempat yo ibha nga klempat shai try nga tip menom pelat yenga but men ai nga kalat ka baar men kta biang nga sasisen nga tuai bo blame da gesngi un kta biang fi sasisen ngap hangan pen fi nda haba ula kta gesien ga baar ula pen ishnai no brio nga hakating pule bible jonga nga yo i bau jisu menta u yo i bo no brio ula yo ishai ngano berong pet ye gesngi ula yo i ba gesngi ga longkom to u pet ye ka lesi u pet ye gi jan jong ula yo i ga kala ula i ga rong nata ula yo i gi sunran ula yo i gi parlok jong o nata de ngano berong ula yo i la di kitigi kijat nang tade kawai gaba nganut benong gaba komen palar gede uyo i sendan yo jisu baro shirin yang pet yu ulong kumno bat mentau ni brio ula khamshai bani ki aka baro nagata kadau ngakwang anong ifia gani gapor ba ubrio uba matlahi nda ula yo ishai ngasotanat bahay gani nda ula yo ishai yo jisu nga kwa fin shai gani ubriu hi ubala da mat shisha yo Jesus Christ ubala de shem bad utrai marmet bad ula pleno ege ta jing sngo tho ula kta yo ula pen shai yo ula sngo tho ke jinglang barim kam dan bor shu yo bad nang tau ni ubriu ngani tho ifi ula bania chakman bad ngani tho pi ko wega ba sngo tanat ang ni gade nganut ban ong ni ubriu nda ula yo i jisu nda jisu pa no yo snga bangan sa poi jitan re ka ega ba ngamut ban ong nang ni gade nda ni ubriu umi nang ni nda uyalap syapang jisu mdan manu balaban kren persyayo namar yaladeru ula yo mat ega kamba ula imat bat kabaar yo jisu ula de yo ishai ndau kren ma u shapangu jisu baroga pertaigan haban ngai lalu batai shapangu jisu Christ barogi brio gi bahaya masam kin haban ngai namar dai mau ba yo ega jingta kabaar sin bat dai mau ba yo ishai kadar yo try ulang kumno bat kalong kumno ndai kendo yo Jesus Christ bat nga kwak ngani tu ifi brio bala yo ishai udan ke confident udan ke jinx nga scam udan ke ikhtiar unut ye ke baniang bat dai na kita kadaw gini gisngi fin lap dan ke brio kipa le ran wat tang ban duai le ran tang ban playo Jesus sngau le ran jesurok sngau le ran man keren lagi brio ni ban ye keren ni Jesus ban keren ni ke politics pim sngau ye namar ya ke politics video ishai kadar ban keren iki aka ba ya gani ke corona ya gani ke aka ba pida pule lot ban pida wat lot nang tada pida sesorang man batai ya kan nang nuka wan kumno ka long ulong kumno ni kunyang ka nuka rukam pinlap ki brio kita ya batai ini kiski ki brio kita batai ki doktor ki batai ki dawai batai lot pinlap ini kiski ki brio namar ki yo iki aka ki klem yo ishai yo blai namar ba klem yo ishai yo jisu pinum not ban ni to yo jisu sigiwai bat pin ito yo brio ba yo yo jisu bat yo klem da yo i bau yalap nga kwa nga nong ifi nga sing tanat na pipuli na ga Bible kadan ko ga jingja ni ga ktien ga jong play lesing anom de shong slam ang ni namar bayo slam ngan chupen ifi ya ga ni ga jingja nga shay sing tanat ni ga jing
jingja naga gospel ke jong Yohanes ke nong ke bekendai ngan chpin ifi uniru de bo matla wan ju Jisu upayu bon pta ye ki khmat jong ke pung silowam banda upayu ben pta ke pung silowam pipule naga Bible ndau lek pta ndau mi nang ne uyo iman ndau yo iman ngan itu ifi u tip bade Jisu bo pa pta yu ndre khlame kan do shu yu but baro ki yo bo yo iman ki la lingo la yalam yu but baro u ye tho u ang Jisu ben Nazareth u bo ki kti ke jong sbo khandau ki khmat jonga u bentiu bia na tau ta ki khmat jong pa pta ke pung silowam nang ta dang ayo khia da pipule nang ne ki Pharisee ki shim jinkli u kum shim kli jinkli apa kot ngani thu ipi ra yu ni bu plin na ka we jaka ju ki jaka hadu ba khat du ki khat si ki me ki pa ki ong ni du khon jong piu ba khamala ki me ki pa ki ong de khon jangi ndai u de bala khamala ndai men taw la yo iman u yo iman kum no tengim tep ula he kerta kli sa kli hina u balai ki tiang ba ni bri ula ban sha be wat na ka niam na ka balang la dau pla cha pang Jesus Christ adu men taru ki bri ki ba khlam yo i Jesus ki tiang ye ka niam haduk mentagi beriu berklaim yo i Jisu ki dang tiang ya ke buram beriu. Pej bahan dah bagi la keren ni kene. Ki keliu ni kena ngasih sultanat ni ketian ngan pen ifi. Hagal nang ke bekendai. Pi puli kene ke ketian ke ang. Khat bar fusau. Kum ta ki la khat sa chi sien yo tau beriu. Yau bujulang matla bagi yang hu to ai buram hau blai. Ngingi tip bau tau beriu long bopop. Ngas sultanat ige jubab jong ni kena wang kene ke ketian. Anda kum tau la ye thu bulang. Lau long uba pop ni em ngam tip. Yakni ka way ngatip. Bayaka ba nga julong uba matla. Menta ngayo imat. Tiang ba niyang akhmat ki Pharisee. Tiang ba niyang akhmat ki patba ki bobon. Tiang ban pla siapangu Jesus Christ namaruang. Mensuang atip ba mensuang aday ba matla. Ndray menta ngala syai kedar ngayo i. But kata ka dega bang kwa ngan ong ifi what let shakri u blay hagini gisngi bakhat do lada u blay u klempat kata ifi hakasien ka baar bafinda yo ig jinkta ka ba jana ino blay bakana dan kita ka jing shaman sem ka bishisha bakana dan kita ka jing yaden ti ka ba jilio ba u blay bakana dan kita ka bang ong ig tin English kata ka real encounter ka ba shisha ba u Jesus Christ nga kwa ig tam na gisngi bang ong ifi unu briu ye kendo so tau tani u shabet saida and they hagani gapor ula yo ig jinkta ka ba arba ula yo ishenai ki una mi unu briu da le jalap shano ngani tu piu dan borbet un kran be de ikhtiar but unu ba matla apa ka pung silowam ru pipuli na ga Bible tiang khmat jang briu be dan buram ban pla japang Jisu namaruang menchuang atep bang ade ba matla mentanga yo iman aingo yu blay yo nu briu bau new briu upen I hangi eki bekrau ngas ngotenat palat igi ketien ngakwa nganong ifi new briu bala yo imat menta udan confident udan ki eki bekrau ge jing im ge jong ban ngadakwa agini ge por bapin sngap hangan pulilut igini ka Bible kong bat ulapha yu ushala yeng sngap ha bat ulapha yu ushala yeng udang wat rung setia syakatu ge snong ngakwa ngan kran ni ketam na gisngi sngap walin mut bagalakut gini ula adep pen kia yu ula tani un shibar jo kishnong bedside kane kishnong gade ke balatim nama gade kishnong ka bam nget gade kishnong ka bakentat yu Jisu kane kishnong gade ke bam tre priang tien ke jong play but nda haba ula depen mi yu shibar jo bedside ula dep kta arseni u ban mentau ni briu ula kia nganut banau ni briu ula shong shit ula kemen nama bau yo ige jingpen kia but ngani tu ipiu ba matla hi ha bau yo imat tenganut banau wala da ngampat juma la ila di hai ngatip bau ba matla hi bau ni yo imat nganut banau tip briu shu tip shu ige ek nganut banau ula shat ang ne nang tade ula klumar ni briu nganut banau ka jing kemen kala lap ka jing em ke jo but nganut banau ni briu shong shit pertabe uni tok lang andai shwai ke bau mi ban le shong shit u Jisu bat biang yu na gakti na ba umut ban mi nang ni umut ban rung biang sa bedside u Jisu wang gini giktian u pa yu u shayeng u ang yu u gini giktian wat rung setia syagatu kushnong kaya bu Jisu le kaya ba kampla hagani gijingja u ang yu nu briu me wan ha bedside ngala tani me shabar jong bedside
nai rung biang sa sisien je Bethsaida ngan at mga gani ko por lada me rung biang se Bethsaida menio i biang ke jing matla kan tur biang ke jing im jome mela men matla biang sa sisien but mela menom yo issue tat nama menom yo i ke jing ta ka balai but nga aingu you play gani ko por ba u new brio u yo ini ko warning now Jesus Christ buang me wat rung show shapo Bethsaida balai pitip sya ban rung biang se Bethsaida namar ka Bethsaida ka dei ka badap tang da ka jing sarong jong ka jing long niam ki brio a Bethsaida ki brio ki ba sngaw ira dia ba ki kham tip ban yo Jesus Christ ki pam tre priang ban keren manu na bar ngala jia kendo aga jingya nanti jonga yala dia kita aga jaka ka be ki padang batai kibon aga jingem ki pai aga jaka ka bam ilong syuru kata ka jing snow tip jongki kata ka jing snow sorong kata ka jing her pateng jongki ka yeng kala pai aga jaka ka be ka jing em jongki kala pai aga kordet hendai kidang snow sorong kata ka jing em jongki kidang snow mengi kata ka jing tip jongki ngakwang ani tuipi ken mau ngakwang ani pi balai bo blay udah isi udah tim udah kasi gani kesenang, but udah kang niu ba matla udang, membet setia menai rung jika tu kesenang, kata gani ke mengakuang orang ifi, lalu blay utai pi mentai kesengi gani ke jingkran ke jonga. Ngadwai ba mentai ke sengi ke juk ke ketien ngan ong biang ifi nai rung biang se ke jaka jong ke jing bom nget blay walit rung biang se ke jaka jong ke jing long niam walit rung biang se ke jaka jong ke jing jong ke tu ke jing ngan chu ong kemni ke tu ke jing sarong ke tu ke maladi ke tu ke ba ma ngakwang anoi ifi walit rung biang se tu naman ke tu ke ding ba sniu palat ke jing em ke jing ngayo idan ke priu ke bong ngalakla ngalayo ke jing la ke bomot ngalak sikri ngalak yalap hendai ke do nuot jong ki ke bakumno ke jing long em ka bakumno ki kren ki ktien ki besneu ki pet ki brio di lenti ki bamdai bat ngani tu ifi kai ga bang kwang anang ifi wat let rung biang se Bethsaida din bu blay ula pliet ki jing em jong pi ka bakin jaman sim ka batamai nga kwang anang ifi kumbo blay ula ini ba matla uang mewat rung biang se Bethsaida nga yang nang ni nga kwang anang lang ifi ru tonginu mi rung se Bethsaida jong ka jing artatien jong ka jing bam ngai Lefi kuat baniai ban unu blay nget bet naduk mentag singi ya chkhmat wale wan biang de dien man rung biang se Bethsaida nang ni ula tan se bar snong na bar snong let che yeng wang let che la yeng na ma unu pri umdai na Bethsaida ki shuwan na Bethsaida wang me let che yeng tama wale ya na galenti Bethsaida ya nang ni ya bet chkhmat wale tur se Bethsaida nga khwa ngan ong fi ka ta ga bakin jamin sim ga bang kran fi la do blay ula say fi na ga pop blay ula say fi na ga jaka jong jing sarong blay ula say fi na ga jaka ka ba jing mat la jong jing long niam ke jing sarong ke jing long brio ula say fi na ke jaka ka bapi la bakla ban pi yo ipi la matla angta re menta pi shai ba ke jing em jo pi pleng kala yo mat ke jing ta ka ba shisha ka jong blay habo blay ula say fi na ka ta ke jaka wat let rung biang hangta sa shin namala da fi rung biang pin lap ke jing em jong fi gan poi biang shi ke ju ke jing dum shi ke tu ke ju ke jing matla bat pinom yo shu ke jing ta ka ba bot nang ni namar utrai habo ukta sin ka ba ar but I ngu you playing anot banong bau nu brio uyo ini ko warning unum le namar ubrio hi ubala matla habaula yo imat naga jingta go dong jisu la da ong yu wat le shu yeng ru unum le namar utieng ba yo umat la biang nganget piru nganot banong fi shep tieng ba yo pi poi biang shi tu go jinglong ngadwai meta ga singikat bangang keren nang ni don pleng jong fi yang ni ngan ong biang ini ke tien sa sien le si min shua fi la shakri yo play Lesi kila dan ki por ki bapila yo ige jingta. Re menta ki sngi ki dan ki erik ege bapi klem de shai. But menta ki dan ki jinglen besni ki berung biang fi. But lang tade fi shate mraung ta. But dan pleng jong fi klem so to show pi duai pi pule Bible fi ya pi klem so to show. But pi klem poi shanu shanoro. Ka dau ka dei ba u blay klem yo ban kta fi sa chi sen. Balay fim pdiang menta ki sngi. Ba ka ni ki jingkren ka bang kren. Kan mau ngakren ni ka ni de jingpen pau. Ngakren ni ka ni de jingkit kre. Ngakwa mde ban pen ram fi. Renga kuat mendaga sengi bapinio ige jingta kabaar bapinda sengau tu manong try ngano mi da kabashu antat ngano mi da kabanga shu mudur ngano mi da kabanga shu tarai try mendaga sengi kta biang igi khmat jonga gi bakin jamin sim kta biang igi jingmut jonga kta biang igi do not jonga try kta biang se jisen try nga khwang ani biang igi men sim khoi nga khwang ani biang igi jingpen sle nga khwang ani biang igi jing eat ge jame try nga khwang ani biang igi jing shirham try se jisen pat ngan don ge ding
ke jing im jonga ka ba me bat nga duai men ta ke ski bo blay un kta biang ifi sisien ai pinyo ya ke jing kta ka ba ar ke ni ke por nga duai be ka ta pinyo i ke jing im jong fi kan kemen mat pinya che khamal nga sait yo i sibon ba ke briu nda ke la shakri na ke tu ke jing kta na ke tu ke jing shakri blay ke ba i ku mala shirham hadin ngi kelaniam ngi shu yerwai ngi shu duai la shulong tang ka rukam la pendap rukam nga khwanga ni tu fi blay msngotonat nga kwa men ta ke ski finyo biang ya ke jing kta ka ba ar no trai ai blay kta biang ifi nga tip fi shong ang ni fi sngoto bo blay kwa ifi finyo i ke jing kta ka ba sisien but ai bo men sim jong blay ha ni ke por kat banganang kren banganang ni la fi sngoto ba ke jing duai ka la hiar fi sngoto ba ke jing ide jong fi bro blay ka la do no fi sngoto ba ke jing yai nanti jong fi ka la sakut ajo ka dau ka dei ba pila dan shu ka jing yo i ka ba shai nga tuai bo jisu unom leit no na ta sngi ai bo try sa sisien pat un kta baru nai biang yo men sim ko i ka jing em ka jong fi ngan duai fi ka ni ka por ngam don por ngan grand slam nga kwa nganong biang sa sisien ya baro ki brio ha ka bible ki bo blay kta i ki khamat jong ki baro ki brio ki yo i bat ki kalalong ki brio ka ba kraw pipet yo Isaiah kat no kraw pipet yo Jisu kat no kraw pipet ya ina pipuli ka Bible pipet yo Bartimaeus kat no brio kraw na pipet khamtam yo Apostle Paul habo blay kutai ka khamat jo kat no kraw bani ki wepan bat nga tuai me ta ski bo blay undang ya lam fi findang dan ge ka kraw bat ai ba ni ka ktien ka nga kren kan long ka jingker khui fi kat banganang kren nang ni tangin ni tuai no bat fi ka ni ka por bat kat banganang kren nang ni ha ka ni ka por men sim ko jong blay udan ka jing em ko jong fi wat la da fi bakla kat no wat la da fi le pop kat no wat la da fi jingai kat no la da fi jet banong try men ta ka sngi nga yo sngo ni ka ktien bat ngan wan biang shame kta biang nga sa sisien finyo i blay kta fi ka sien ka ba ar barabon kta fi biang sa sisien men ta ka sngi pin change pin kladur kan ni pinyo i ka jing em jong fi kan long da ku moi pat tong ini tuai no agini ka klip mat hagini ka por nga yo sngo ka jing pen sle nga tip ran ka bor hagini ka por blay pen kia fi blay pelaj fi blay pen thamai fi hagini ka por tong ini tuai lang nga kwa kat bangarang tuai shura i ka ti ka jong fi show tuai ngan tuai nang ni tuai hagini ka por play kat bangarang tuai gini ka brio ka be yo sngo ini ka jing kren tuai nga da yo i ko pa blay be e jonga badan si bon ba ki brio hagini ka sngi ki ba sngo hun tang ka jing ta ka beningkong ki ba yo i bringot ya me ken try ki be yo i bringot i ka ktien ke jame ki be yo i bringot ken try bar hadien bagi i no hangta bar a blay be i bagi hun tang hangta kawan ken try ke jinglong ka berim kawan ke kta biang bar ka pen mat la lot aka ndre try me ta ke skinga ai ngu eme ba mem sim hun ban i no ini ba mat la ba yo i ya me ko mudiem try me kwa ba unda yo i shay me sim biang yu bar me bat biang yu na ke kti bar mem tat ban kner biang lagi kti bar mem salia ya ban bo biang i kti ki jame ke bkhoi haki mat jong ne brio bat me kta biang i usuji sen try me penio i shna yu bat yo i shay kedar try nga duai me ta ke ski begini ki brio ru ngayo i hakini ke por try dau min se bkhoi kat bangang kner la kti ke jong ashame try nga duai nang ni ai kin yo mat i ke jingta ko ba sashi sen kan dan biang ke second touch ke jing em ke jongki ai ke try men kta biang i ke donut jongki pen pet biang i ki mat bagan jamin sim ai can you i biang ye megen try ai can you i biang ge ktien ge jame ai can you i biang de ge shai ge try ge jing khat ge jame ai ge try bakin ken terlot ken tatlot ken tatlot baro khat ge try ke bam day haba mela pen pet pat ye ki kmat bagan jamin sim jonki try a play ai can long ko sol jong ge tarsas try ba me pen kala yu show paul uba yo i shai uba hab ke salo jong ge jing saro uba hab ke saro jong ge jing sngo niam uba hab ke saro jong ge hukum handai uba ya ge jing ai ge yo i tmai ye me gen try na try me ge ski men le ke kamba ye ki a play ba na tu me ge ski kan wan ge jing ta ba ken sedang ban ya chikman ngada nget a try be ye ge por men sim kho jame udan nang ni kala ka bor jame kat banganang duai nang ni try kin yo yang ge jing ta ge jong men sim kho ba kat banganang duai nang ni a play kan wan ge jing pelat ge jing mot ge jing berkat ge donot ba kan wan ge jing shy ba ken jaman sim ai kin yo i shy ye me try ai kin yo i shy ba ken poi ge jaka ken try ba kin um not show ge ban snow sarong ba kin um not show ge ban ko ban mek kin um don show ge try ban ke dokti ban kren ben ye gi wei
namar habangiyo ishaya me try ngiyo iga jing kho jame mangiyo ilaga jong jing bakla try nga duai ta igini brio me tagisni le ga kamba aga yeng jongki pentamaya ki ai ba kumba me pa yo no brio me onko try ba unum bet bele pai byang jabet saida ngarung nga duai ken try bakinom le byang shi ga jing nom baro oberim try ken ya chikman ken em ga jing em ga becham try ngi ai le cheme ga buram hagi keteng ga jong jisu ban nasr ni duai amen amen ngayo sngaw ga jing ta ga jong play ngange kat ba bidang syong tu kan ke bor ke jong play ai blame ku ta biang fi hagani ke bor yai duai snap ini ke jing kren man ngange play un petamai lot ke jing em ke jong fi ku play si bon ba bi snap man nge kerpat biang sejisian ba fin subscribe ini ke channel ke bangi ai si fi mal la ke bor pinio itu ke jing kren finio ini ke video finio wari ke jing sen kana ke bangi la polite menta bat kan ke jing ku ba kraw fi ngada nget ba hagani ga sngi kanong ke eke ba fly ga jing em ko jofi ko blay shibon u blay un ko ku fi hanget ba fela yo ma di kijing ku fly yo ma di kijing silent ba ka tin ke jong blay la da fikwa kono ke jing duai ni ke jing islok fila ban phone ni kitu kinam ba badan to ke screen tang taro I pasta I dan man ka por ka counseling center hamau khar fila ni itu ke address ke to ke screen ku blay shibon ta ka por ke jong fi blay un ko ku fi